Kita ubah klaim no ubah titos kum UCM ka HDC. Kajing syak penhap no ubah titos kum UCM omday na kita ne kijing trail kam ha HDC. Ki MDC ha HDC laj no kato kat nengut ki kemen ya ka isi ubah titos. Kita kidei na sabar ka HDC. Kini kidei kita paningkong. Kajing penhap ya ubah titos kadai tang kajing sedang banweng ya ka UDP na ka MDA government. Kinong yalam ka NPP na Khasi Jantia Hills. Kim Sultanat ya ka UDP namar kadai keperti he ha KHDC ha Khasi Jantia Hills. But ha ka election ka NPP ka her na Khasi Jantia Hills namar ka UDP ka piang kabor banyak kon persya ya ka NPP ki donru ki jing ya keni kam kontrak bat ki wei ki kam hakeleng ki jaka hapdeng ki NPP bat UDP de kino yalam ke NPP nakasi Jantia Hill ki kwa ban kham yo nong bat ki kwa ba ka UDP kan nom don langsu ha ka sarkar kadau ke baar pat kadai kapelan jong ka NPP ban pia lane split ya ka UDP. Menta ka UDP lada kanne ha ka MDA government kin syam jing e namar la sha insult ha ka HDC. Bakin mi ru ki syam jing e namar omdon baik ki MLA bakwa don ha ka sarkar. Ka NPP kala ban ong ya ki minister lane MLA ka UDP. Balada ki dangkwa banong minister ne kwa don hak sarkar kinyale banyo ya ka 2/3 majority ki MLA ban merge no syaka NPP lada ka UDP kan pai ka NPP ka perkhat bahkan dang klain hak Khasi Jantia Hills kidau balai pat Kajing Thailand jong ka NPP bat ka Kongres kala sedang nadu ka election bala dep ha Manipur. Ka NPP kala penkre bha banya Thailand bat ka Kongres ha Manipur. Henry Kapulom no bat day na kani kadau. Ba ka NPP kamyo AA na ka sarkar BJP ha Manipur. Nadu ba job biang ka Kongres ha Karnataka. Kihe NPP kilalek kendu ya ki MLA ka Kongres bat ka don kacing yakut baladawan ka sarkar UPA ha Delhi ka NPP ka national sarkar no bat ka Kongres ha Meghalaya lada jia ba kandon kandang wan ka NDA ha Delhi ki Kongres na Meghalaya kin merge no bat ka NPP bat kin national sarkar no tang ka NPP bat BJP ha Meghalaya. Kiwei ki parti Syarut Kinbe ka jingyo LO bat opposition chief whip ki MLA Kongres bat ka jinga Trailang ki MDC ka Kongres bat NPP ha ka HDC kami nakane ka jing yakot. Ha ka election MP Banwan ki NPP napo kinkersyan ya ukertong ka Kongres Hasilong parliamentary seat bat ki Kongres kinkersyan ya ka kertong jong ka NPP ha Tura parliamentary seat hoi kija ban sei keteng bat yaben ha ki campaign paramaki kadau ke basau pat kadau bakhadu de ba ki NPP kiting ban don MDC election ha usnem arjar arpsa namar la bayo nil lane 0 ha ke HDC ki thmu ban extend ya ka tenure jong ka ke HDC bat JHDC